Kajing im jungi kasuk kamen bah dap tang ki jing so ha sudah dan wa ien dan wa susu ya titang bangga mama asu ya kata Pilak benar tetian nga hindi kajing ke jongai phi kanam kala barkam nam don ke iru kabala berpenyaklan ya phi na kajing jonga ngadap da kajing sungu yu Blei ruban pentip shapi ba khat saw khat san joni benai agas ngin wan ban peni ya kaplim karam hakli riat west ban ngangai pin wan si de jaka don preng jofi filasio snow ni ka film men repi klempat wan pet wan no wan saki daladi wan man ngap daladi yo I daladi pangangai try un kerku ya pi kapor pen I galong khat beje si beje steng saw beje barkum jo ru aga por jan met rew shpawa hadi asni ka Friday bat ka Saturday sngi tok ding si sajan baga jaga kan long hapo cleariat community hall west ngai tran kerku pi ngen sekindo ekti sngi pentip lang isagi perlok ki jo piru baka plim karam kawan hapo cleariat tran kerku pi ngen sekindo ekti sngi ku bless you bon amen ngadap da ki sungu yu Blei sai sen ni ka por ka mata ya ka baga yo pat ban ya kren biang bat pi lengba ka ne ka Khubor step ngai try dan man kren e ban hi kai e shapi ha ka ne ka sngi mga ngai malang bang ne ka jing kai finang yo bor finang yo man sim ba finang la ban em ka jing em ka ba so thu ya ka man ka chong Blei tang tang I shakri Blei ngem tip ka e bo Blei man kwa ngi bangin le no kwa ngi bangin em kum no ngem tip Rai lengba ka ni ktien ke jong Blei ka pen sha yangi ka pen sto ingi kum no bang ingin im pat kum no ya ka bang ingin la ban ya kat kum ka ktien ke jong Blei tani ka por nga kwa ban puli hak na ka ktien ke jong Blei ya ka nei ka wi ka bentai ka bo Blei kwa yangi ngim tip ya ka ei ka bo Blei kwa la da ngim su thu na ka ktien ke jong u han rai ha bang I tip ya ka ni ka ktien am ngi su thu ya ka man ke jong Blei ka ei ka bo kwa nei ka ei ka ba u man tip na ming ni ka way bo Blei man shu ne kwa shu ya kita ki Jingknia ki bayap wong na do mendai kawan ra bat yai wan ra da kita ki Jingknia ki bayap akmat jang u han rai ha kini kisni utrai wong ngam kwa shu ki Jingknia ki bayap ngakwa ki Jingknia ki ba im tadi ta man shwa ki Jingknia ki bayap ndai ki briu ki de ki marat han rai men tau Blei kwa da ki briu Manuan ra khamat jo kum kita ki Jingknia tambam dei ki briu ki bayap nre kwa ki briu ki ba im ki ba long shisha kita ken ki Jingknia ki ba Blei da sham subha ti kum no non ra da ki briu kum kita ki Jingknia ka ba im ka babel ki thu ingi hang ni ba Blei da man e ingi ong ni kin ju Blei na stish ki nong rom ni gal nong ba khat ar khat men kong gong namar ka tang kerpat ifi ko para ban ngai na kita ki jing is ai ki jong Blei ban IT no ya ki met jong fi kum ka Jingknia ba im ba khot bat ba penso ba e yaw Blei ka balong ken ka jing shakri ba kan jaman sim jong pi kani ka dei ka jing pen snow hangi kani kata ka jing pen shai hangi ba hoot men shwa u Blei u pediang da kita ki Jingknia ki bayap da de ka siar ne de blang ne da de mosine kinoni ki marat ki paru ne kum kita ki ek ki juan ra khmat jo Blei da kita ki Jingknia ki bayap henry menta u Blei wong ngam kwa sho de ki marat henry kwa da ki briu ba kita ki briu kim dei ki Jingknia ki bayap henry ki briu ki ba im bagani ka ktien ke jong Blei am kada kwa yangi ban long ta kada kerpat yangi ong ne kum ta kerpat ia pi ko para banget na kita ki jings na ki jong Blei kan mau ni ka way ngi im kum ne ka dei tang da ka jings na ki jong Blei ngi im kum ne ka dei tang da ka jing ai ka jong bat ka dei hing ta bu trai ong ba pin IT no ya ka met jong pi mdei kum ka Jingknia ka ba yap mdei ka Jingknia ka ba im ka ba khot bat ka ba penso ba e Blei ka ba long ken kita ki jing shakri ki ba kan jaman sim ki jongi la ngi kwa si shaban shakri u Blei kwa ingi bangin wan ban IT yala di kum kita ki Jingknia ki bayap tadi ta kwa ingi bangin IT ka met ke jongi
kum ke Jingknia kaba im tadeng ta kaba yap kade kaba sma utung khmat jong Blei kaba yap kamla hiru ban yaro kaba yap kamla ban persu bahayu Blei reitan kita ken ki ba im tadeng ta utrai ong IT no elikamet ke jong fi kum kata ke Jingknia kaba im ke Jingknia kaba im tadeng ta ba utrai ong yangi la fi Kwah ban ai ke Jingknia tadeng ta ba i ke ding phna man lagasngi pi ba i ke ding phna daga ba fi sa nar phna no yalade sa nar phna yalade man lagasngi ngam Kwah Shuh ba pi pin im ma pi henry nga Kwah ban im nga ken hapo jong pi balada tra yo ban im hapo jong pi tadeng ta P1 shekajing shekri P1 ban mani u Blei om Shuh kata ke jing shekri ka ba u Blei snob ha nane PIT yalde kita ki Jingknia ki ba yap henry PIT yalde kita ki Jingknia ki ba im lala pidon yo Jisu hapo ka donot jong pi lala pidon yo Nongkhryiem pidon yo Jesus Christ haga jim ke jong pi klalong ken kita ki Jingknia ki ba im bat lada pidei ki Jingknia ki ba im ki de kita ki Jingknia ka ba Blei udah snohun u Blei udah snokemen ba kata ki Jingknia ka ba im ba ka ba arang ka ka ba khoi tading ta lada film sumar ka met ke jong pi lada pimpen khoi ye lade pimpen khoi ye jingmuch perkhat ki jong fi pimpen khoi ye kata ka trai ka khta ka jong fi nane ye kata ka kran ka khana ka jong fi lada pimpen khoi ye kata ka jinglong jingim jong fi kan mau yang ni kawai u Blei snobha ya ga bokum kata u Blei sultanat ya ke Jingknia ki ba jaklia nani kita ki Jingknia ki bom khoi u Kwah engi pengin IT ni ka met nang kong gum ke Jingknia ka ba im ba ka ba khoi ke kata ka ba kan ni ka met jong fi ke de ban long chi sha ka ba khoi mar kan mau ni kawai u Blei u Shanghai mde ha beneng u Kwah ban Shanghai ka donut jongi de ta u Paul kren ni kata ba ka babel ka ong ni kata hatu film tip ba ka met jong fi ke de ka ying shong ka jong man sim ba khoi ha po jong fi kan mau ba ka ni ka met ka jongi ke de ka ying shong ka jong man sim ba khoi ke de ka temple jong Blei ke de ka ying shong ka jong man sim ba khoi de ta ha bo man sim ba khoi u don ha po jongi ha ba ngi don yu jisu ni klalong nang kong kata ka Jingknia ka ba im bat kum taru ha ba ngi don yu ba khoi ka ji im ka jongi kum ta ken ni long ken kita ki Jingknia ki ba khoi ha khmat jong u namar kan mau yang ni ka wei melak banwan ra ka testament ka barim ru ke tu ingi melak banwan ra ya kan no ka Jingknia ka ba tho bria ne ka Jingknia ka ba dan dak ne ka Jingknia ka ba dan jingthut ba dan jingpang em u Blei Kwah ka Jingknia la David ai Jingknia da ginu ne ki jet mara ki haban pet ba ki haban examen ba la ki mrat ki long em shisha ki mrat ki bakhoi tadeng tang habangi mut ban shakri u Blei habangi Kwah ban shakri shi u Blei tadeng ta u Kwah yangi bangin long kita ki Jingknia ki ba em nang kong ada ngidon Nongkhryiem ngilong ki Jingknia ki ba em la ngidon u bakhoi ngilong ken kita ki Jingknia ki bakhoi ada ngimdan u bakhoi ngidai ki Jingknia ki ba jaklia ki ba ijli ki ba Blei onam pediang lanoru mat skabalai kata ke Jingknia ka ba penso bahayu Blei tadeng ta Kwah ban ong fi lada fidon ya u Jisu u ba im balad fidon yu men sim ba khoi u ba khoi aga jim ke jong pi bat kum ta ken kata ka jing shakri ke jong fi kan long ka jing shakri ka ba penso bahayu Blei lemda kum tau trau susi larang impat pediang yu Jesus Christ larang impat dan yu men sim ba khoi kata ka Jingknia ka jongi ka jing shakri Blei ka jongi kata ka jing shakri ka bang jaman sim ka jongi ka long ka baleno ay baro tadeng ta ai bangin snuto lang bagan ka Khubor hagan ka por ka babenta pleng u Blei u Kwah ya ka Jingknia ka ba im u Kwah ya ka Jingknia ka ba khoi bat ka Jingknia ka ba penso ba ya u Blei ke kata ka Jingknia ka ba penso ba u Blei ka ka Jingknia jong ka jingat tadeng ta ngi haban ngat ma klem ka jingat ong ka city ke Hebrew way in real klem ka jingat ni nam la ban penso ba ya u Blei tadeng ta ngi haban wan ngi haban don yu Nongkhryiem u Jisu ba em ba man sem ba khoi ba deng tang ngi haban don ka jingat
habang ihap dan ya ke jingai ke kita ke jingai ingai bang ila long ki brio ki bala yo im ngilong ki brio ki bakot ngilong ki brio ki bala syak siu spa ngilong kita ki brio ken ki kon jong try Jesus Christ bang ngilong kita ki senran ke jo bang ihap ban ngai tru ba Blei udan man lei ha ke GM ke jongi ihap ban ngai tru ba Blei panan kam ke GM ke jongi nak benta ke buram ke jo ihap ban ngai balapan em yang ini nak minta ke Jingknia ke jo tadi kita habang ingat ke Shakri ke jingi rock ke jing mana ke jingi lek jasang ke jingi pilih Bible ke jing Bible baro kalau kan kata ke jing Shakri ke bagan jam sim kadi kata ke jing Shakri Kaba Blei udah syam snobha dalam dakum tadi kata ke jing mana jingi baro kalong kabale doi lada kalong kabayap kam dan jingmut lada kadai kabak Jingknia kam dan jingmut lada dai kata kabak klem syam snobha kam dan jingmut Leng tang ngai tran ker kui ngi ni ka por ka menta habang ila yo ini ka tien to ai bangin im shisha ka ta jing im ka bo Blei man ngi bangin im knang ba ka ta jing Shakri Blei jungi kanom long ka baleno ai ngi dwai ka ni ka por ka menta ngai tran ai bor ya pi un ai pi ya ka ta jing pen sla un ai pi ka ta jing sta ka jing pen gendo ka jing pen kala fin IT no ya le na do menta ka sngi how Jesus Christ uba im fin IT fin yo ia kata ke jingim ba fin long ken kata ke Jingknia ka ba im ka mat jongpi kom ke Jingknia ka ba im ka ba khoi ba pen subha e ublin rum ta ke sngi wa bang kwai shu wa di scratch shu wa di kiat shu wa bam shu raja ne wa bam shu shekhar ai ba ka mat jongfi kan long shisha ka ba khoi ha ba pi1 ha khamat jong Blei tadeng ta ngai om tang ta ka bam ka di in re ka kran ka khana ka jungi Kata ka try ka kta ka jongi ki jingmut chapar khat ka jongi bagi ai kai baro ka bangi le ai bakan long ka bakut kan mau ni ka wai utrai ong na long bakut to long ma phiru ki bakut ha ka ta ka jinglong jing em baro tele ki sti petros nomba ningong ka khat ka ba khat sao khat san khat rio ka kren ya ka ta utrai ong long bakut to long ma phiru ki bakut ha ka jinglong jing em baro ngi tran ka khu ngi ni ka por menta ina duai no ka ni ka por Try nga ingo ime go pang yo ine ka Khubor man pen snow shi ki kun ki jongme na mar try mem Kwah Shuh ki Jingknia ki bayap ki Jingknia ki Jingknia ki Jingknia go try ka ba mem shem snow ba Shuh na me Kwah ki Jingknia ka ba im ka ba khot ka ba pen so ba ya me try ka ta ken ki Jing Shakri ka ba kan jaman sim ki Jing Shakri ka ba shisha adwai nge ka kun ki jaman do mata ka sngi haba ki pediang ime uchisu ki yo ya ka jingem ba haba ki pediang ime sim ko yo ya ka jingkot Bargadeng ta ko try habaki priang yo jisu men sema ko ki yo iga jingat bada ka jingat mperso bha yo Blei kata ka jing Shakri bagan jam sem jo bi ka long bala priang so bha ha khamat ka jo Blei adwai nge ker kui finom tasni fidem sha ka jing ka job ka jing ka khot ka jing ka ba real Blei ka jing ka ba penret ka jing ka ba shifting tat yo Blei ka jing ka ba kongo ka jing ka ba ngai ka jing ka ba shania lun how try mga duay nga dekat kui binum dag singi kabarem ka let no ka menshwa ka kut no patagi ki ba menshwa ki kut na do mdag singi ha kami na do menta fi jalong ki jingtao ki ba tama nga duay nga dekat kui pi pina long sha ki breu ki no mani ki sha jong try ha ka teng jisu amen ba amen ngai tran ka kui pi pesla pi pin em ga gm kum ka ta ken ka bo Blei man sha ko Blei shibun ngin se shem fil sha ka singi ka wai pat ka Khubor sta amen Yeroi try ingo Blei sin we yo em yang gani ga thau yo pentip chapi wadau penyoi ga gani ga film karam ka jing im jungi ka suka ka men ba dap tang ki jing so ha sudah dan wa iya dan wa su so ya ti tang banga mama asu ya kata Pila penar tetiani nga hindi ka jing ke jongai pi kanam kala par kanam dan ke ikiru ka bala berpenyaklan ya pi da ka jing jonga kam wada tip pi mo ni ki perlok yong pi wada sngau pi ga ni ga film wada penyoi ha juai ha Shillong de kam te wan yo penyo wan ni che kleriat ha ga khat so wa ga khat san tarik ubnai August ke te man go ga sngi tho deng wa ga sngi set jan ha po community hall ha kleriat west te por uman gi khat vi viji stem chi viji sten isngi
so je jan met wan ru chipawa ijan met kam te khut sngau bhai phi yo poi phi chini thau u him phi ki ticket le nagani hi ga thau hapo clear west hapo community hall kam te khut sngau bhai phi u poi phi pai phi ka ni film yo phi chi bon gi te ga jing kur khu lamba ga ni film ka be to wa ga jing im ga yong nga yong phi i le ha pai ga ni ga film sikhiat man go ga jing kur khu te kam te ngai wa hawa wan phi pai ga ni ga film yo man go ga jing kur khu i phi le khublei chi bon